Shibentaban Jinghikai kaba kyrpang, yaki nong Shnong ka jylla khamtam kiba hapoh ka jing jing khmih Jong ka Khadc, hakaba yadai bat Kumno ban pynneh pynsah yaki khlaw ki btahp, liang ka Excutive Member Jong ka Khadc, hapoh ka jylla Jong CEM, uba Pyniaid Sing Syiem Mynta ka sngi ka hapoh nyo tarik urisau, kalalum kyrpang ka Jinghikai Ryngkat bat ki sarkar Jong ka jylla, kiba kuntum, Ya Dr S Ashutosh, ubadai UIFS but retired director and co-chairman State of Excellence, but Ushri Gunanka DBIFS executive director MBDA, but ka Dr Lavinai M ibadai technical specialist and Center of Excellence Ryngkat ka Kynhun Jong ka IORA ACORN na Netherland, kabadai ka Kynhun wat bnya hapoh ri India. Haba keren cekilat patai kubur, liang Jong CEM Jong ka council, ulaong baka jingkhot ka take meeting kalong Shibentaban Jinghikai yaki Shnong, Kumno bakin Sumar ya ka Mariang, hakaba yadai bat ki khlaw ki btahp, bat khamtam hakaba yadai baka jingthung yaki dieng, khnang ban pynneh pynsah ya ka jing reben Jong ki khlaw, bat long ka jing kerku ya ka jylla. Ilayo ban khot ya ka meeting, ka ba kyrpang, hakaba yadai baka forest department Jong ka KHDC. Ya kani ka meeting lawan ban mikmat daw Dr S Ashutosh DUIFS retired PCF government Jong Meghalaya bat mentaru udang bat kumu director bat co-chairman Jong Center of Excellence government of India or government of Meghalaya nangta Shri Gunanka DB DIFS Uderu Executive Director Jongka Meghalaya Basin Development Authority MBDA Uderu Joint Secretary Jongka Planning Government of Meghalaya Ryngkat I Dr Lavinai M, the Technical Specialist Center of Excellence but nakaliang ki official Jongka State Government kilabun kidon kumba nyo pramut hapoh ka Jinghikai Jong kini ki bang lapan pa kerteng te kani ka meeting ila khadru yaki nong mikmat representative naka IORA kadika we naka Kynhun hapoh badan hapoh nong ba Delhi kaba peit khmih bat kabala shimti shibun tili ki project nang ta Kumno ban wanra ka Jinghikai kaba kyrpang yaki beliau hapoh ri India but ka project ke baki la daki tuli mendai syutang hapoh imal ajan shispa san tuli Kumno ban Jinghikai ki beliau ban preserve lene ban pynneh pynsah ki khlaw btahp Kumno ban hikai ban thungding Kumno hikai ban rap ru wat iki nong rap ki ding so kiwe ki bala si kala ban long ka jingkerku hakaba penmi yakal air ka bakhoi na kini ki jingthum but tang kata kani ka Kynhun kale research ru ba Kumno ban la ban wanra ya ka jing mentoi ka jing yo nong ya kini ki nong rap hadu ki riushimet ni ki Kynhun ki ba pher ki badan ya kini ki jaka rap ki badan ya ki jaka khlaw kini ki private plantation ni ki we bakin ai jing mentoi ya ki lingba kani ka project te kani ka project ki khot ka agroforestry carbon finance project but lawan mi khmat ru dai we representative badai yakari India I badai na po Netherland I badai na kani ka ACORN kalong kum ka institution ka ba peit ban finance baru ban penyak yo yakini ki ya ka carbon credit ki bangyong dan ni kumanshu pentip EP naka initiative Jong Chief Minister Meghalaya ru la persyang banwara ekanika PES system hapoh Meghalaya kata ka payment for ecosystem mod kinunu ki brio shimat kinunu ki Shnong kinunu ki raj kinunu ki hima ne kinunu ki khlaw ki kur ki badan khlaw ki badan ya ka plantation forest plantation mod lada ki don kumbashi hektar kat kum ngabatai kat kum gajing Jong state government ling bakan ni PES system ki ai prahajar shi hektar te menta kasni kaji kenduk jungi kalong ba khamlong kyrpang kalong ba na ka forest department Jong ka KHDC
kan shim ni initiative Mynta. Banyak syakmat ini kam, ini project kebangi kot ka agroforestry carbon finance project.